Shah ktah kti ka Kong Sahitinia Ïawin, kynthup ïa u nongñiah kali u Hallmark Ïawram, ha ki san ngut ki briew kiba la buaid katba ki dang ïaid lynti na ka surok ba ïashongkai kitei ki san ngut. Katei ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka shnong Nongshken, hadien ba itei i kong i la leit ban kren ïa kitei ki san ngut, ki la tim da ka sih ka sang khlem kano kano ka daw. Haba kren bad ki nongthoh khubor, kane ka longkmie ka la ïathuh ba kine ki briew ki la thombor bad shoh ïa u Bah Ïawram uba don lang bad ka, bad thmu ruh ban shim ïa ka jingim jong u. Ka la ïathuh ruh ba na ka liang jong ka, ka la dep ban ujor da ka ejhar pyrshah ïa kine ki briew. Nongshken. Te nga kwah ban wan hangne ban pan ïarap kum ïa phi, namar nga long kum ka briew kynthei, ngam don jingïarap na ei na ei ruh. Namar ha ka sngi Sunday janmiet 5 baje long nga ïaid lynti nga wan na shnong Tangriang. Te da la wan hangta, te nga mut ban leit donkam, nga ïeng kali hangta, te nga mut ban leit donkam ïing ta ka briew. Te don kita san ngut ki ïakren sih, ki ïakren thma kor. Te nga pat nga la ïohsngew da ka shkor, te nga kum kren kein, nga ong, hangne balei mo haduh katne ïa ngi kynthei khynnah phim don shuh ka jingburom. Tang shi kumta hi u wan ktah bad kti, u ong mynno ngi kren thma kor. Da kumta hi nga ong wat kren mo, kren da kti mo, ju mlien ban ktah da kti. Te ine pat i ong kumno, i ong balei phi thok. Haba nga ïohsngew te tang kumta hi i shim noh ïa ine, i la bom, la ïa shoh, la ktah kti, lai ngut saw ngut ki don, te ki don bok ine ruh ki la ksih hi da ki la mut ban pynïap, nga ïathuh ba ki la mut hi ban pynïap. Tang ba i lait phet noh, ïoh ban dait na kti jong uwei u briew, te i lait phet, ki la mreh nangta ki beh biang, ki la tied bad u dieng, bad ki la pynpait bad u blor biar, ki mut ban pynïap, te ine la ïoh phet noh. Da kumta hi ine la leit sha shnong, da hadien ki wan phai biang, na poi hangta ki wan bud biang, ki da cross syndon bad ka van ki block. Nangta ki sei biang ïa ine, ki la shoh bad hangta ba bun balang don bun ba u briew hangta hapoh shnong. Te kim lah ban ïarap mano mano ruh. Te u rah bad u Weldren ban tied. Te don bok ba ha kata ka por hi long don lai ngut ki don ïarap. Te tang kumta hi ngi ruh ngi ïoh leit noh sha ïing. Tang kata hi. Balei long nyngkong kata kaba long ki wan, kata kaba ki kren sih long hangta ha lad ba mut ban leit sha, ha lad ban leit sha ka ïew Ngatmai bad sha Nongshken. Te nangta pat nga kham kloi pyrkhat, nga mut trai de ka jingbuaid hi, te rong nga ruh ngam khem shim khia kein. Nga mut ba la dep te la dep kein. Te ngam leit hi rong ba shnong, ngam leit ïano ngam leit. Te nga shu leit beit sha ta shi ïing beit donkam. Da la kyndit kein ba long ha ki wan arsien. Te da wan arsien hangta nga ruh kyndit, nga ong balei mo ki wan arsien. Te hadien nangta kein ïohi ba kine ki briew shnong ruh la bun bha hata ka miet, tang ba kim lah ban leit ei. Te nga pat nga ruh nga ong, ngan leit noh sha ba kham halor namar balei kine ki briew katne ruh kim lah ban ïarap te mo. Te nga ruh kumta hi nga ong ïa leit noh sha ba don sha ka bor sha jrong. Kumta. Kata kaba jia Sunday ka dei katno baje? Ba ki dei la am nyngkong. 5 baje kata ba shah shoh ngi. Te kaba arsien ba ki wan biang ba phi ong? Kumto 7 baje trai. Ki wan sha ïing? Ki wan ha surok. Ha ka por ba nga wan na ïing, ba nga wan na ïing jong ine. Nga wan donkam, te nga mut leit noh sha ïing. Te hangta hi ki ïa block da kali. Sei biang, ki shoh biang hangta. Ha kata kaba ïa mih ki paidbah shnong mo, ki paidbah shnong ki ong kumno? Kin ong kumno, ki shu long kumto, kin ïa hala ïa em to, ki la ïa pyrshang hi ban bat katto katne tang ba kim lah. Te kine lam shnong ki kham mih ha ka por? Ym ïohi re. Pulit kata ba wan ujor phi? Em, u pulit te u ong kumno, u ong te long kumta mo, da phi don kata ka jingsngew para shnong para thaw long ïasuk mo. Te nga pat nga ong, kumno ngan ïasuk mo haba ki la leh katkum kane ka kam, ki la ktah kti kum ïa kynthei briew. Tang ba buaid long shu long hi se ban kumta mo, ba ktah kti ïa kynthei khynnah. Nga ong em, nga te ngam don jingsuk. Namar ki te ki long ki la leh da palat. Phi don lang to si phi ong? Nga te hangto si por ba ki wan tam ïa nga don lang kein. Long hangto por ki tim sih, por ba hiar sa tim sih. La hadien la kiew biang ki tim sih. Te ine ba i shu ong balei ki tim, oh, ine i kong i ong balei ki tim sih ma. Te hadien pat ki ong em khlem tim. Te ine ba i ong kumno phi thok haba phi la tim ruh. Tang hangta hi ki wan noh hi briew. To na ka liang ki phim ta kaei kaba phi kwah pat? Namar ba phi la ai ujor sha ki pulit. Na ka liang jong nga te long ba nga ngam don nongïarap ne ei te nga kyrpad kum ïoh don kano kano ka seng longkmie ne kino kino ki nongïarap ba kin ïarap lem te mynta jong nga. Tang kumta hi. Long haduh mynta hadien kata ka jingjia ma sngi U Blei Sunday. Ki dang ïa byrngem, ki dang shait phone, ki dang ap. Em, kim byrngem shuh, naduh ta sngi kim byrngem shuh. Te long ta sngi long baroh san ngut ki shah tan ne, tang kano phi ong san ngut ne? Kita ki briew ba tan ngi, ki don san ngut kita ba buaid. Te long baroh san ngut ki shah tan pulit ne kumno tang u ïa? Ho, baroh san ngut ki tan. San ngut.